Amen. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Man la ka taïew ngi wan sha kane ka umpohliew jingim, ha kaba ma ngi ngin ïoh mad ban ïoh dih ïa ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ai ba sa shisien mynta ka step ngin phai sha kane ka jingïeit ka jong u, da kaba ngi pan map ïa ki lait ki let, ki dam ki duna jong ngi, da kaba ngi Ngin ba ngi la dep ban pan map na u. Ha kane ka por ngin rah la ki kti jong ngi, ngin khapbrip la ki khmat, ngin phai sha U Blei da ka jingïaroh jong ngi ha kane ka step da kaba ngi ong lang, nga ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Khun. Nga ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Trai u la ïohi ïa ka jingtyrwa jong phi, ïa la die sha u ryngkat ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingkhuslai, ki jingpang jingshitom jong phi. Wat nym tieng khyndiat ruh. Aiti la die sha U Trai ha kane ka por, bad u la tip lut na ka bynta ki jingdonkam jong phi baroh. Wat lada phim lah ban ïoh mynta mynta katba phi dang pan, lehse ba ka jingngeit jong phi ka dang tlot, ka dang duna, hynrei wat nym duh jingkyrmen, sdang wan shi taïew, ar taïew, lai taïew, dang pynskhem ïa la ka jong ka jingngeit, ïa la ka jong ka jingkyrmen, dang pan da ka jingshitrhem mynsiem, bad ha kaba kut U Blei un sa peit ïa phi, un sa ïohi ïa phi, bad un sa ai da shisha ïa baroh kaba ma phi phi donkam ha ka met bad ha ka mynsiem. Ko Trai Jisu, ha kane ka step nga phai sha me. U Blei uba khraw, U Blei uba don bor, ba men kyrkhu kyrpang ïa i Ma Grisha Kharmawphlang, iba rakhe ka sngi kha kaba 24 snem jong i mynta ka sngi. Ai ba in shait in khlaiñ, in koit in khiah da ka jingisynei ka jong me. To pdiang ruh Kynrad ïa ka jingsngewnguh na ki khun jong me kiba la pyndep ïa ki novena ba khyndai taïew mynta ka sngi, kita ki long i Maria Lyngdoh, Columbus Nongsiej, Melodia Wanïaitlang Ryntathiang, Basil Banjop Shadap. Tang kine kiba la ai ban ainguh ïa me mynta ka sngi. Katba ki jingshisha kiba pyndep mynta ka sngi ki don haduh 187 ngut. 187 ngut katkum ka record jong ki volunteer jong ngi. Hynrei kiba ainguh dei tang kine lai ngut saw ngut. Ko Trai Jisu, to pdiang ïa kane ka jingainguh jong ki kaba mynta. Ba kin ïoh mad da shisha ïa ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ko Trai na ka bynta kito kiba ïaleh exam, interview kam, Cordelia Mawkhlieng, Christian Majaw, Kerry Majaw, Gary Kharmalki, Magrinda Mynsong, kiba don ïa ki exam mynta hi ka sngi, Michael Kurbah, Larissa Pongro, bad na ka bynta i Daniel Passah bad i Eddie Mawrie. Mynta mynstep dang dum la don iwei i samla shynrang ba la wan duwai mynstep, ba nga kylli te phi la poi mynstep, ïoh eh nga leit thoh exam kam phara. Nga wan ban aiti lade sha U Trai bad ïa ki exam jong nga mynta ka sngi. Ngim shym la ïathuh wat ka kyrteng, hynrei ko Trai me te me la tip beit na ka bynta jong ngi, ai ba ngin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Don ruh ki nonghikai jong ngi nangne kiba leit thoh exam lang, kine ki exam kam. Trai Jisu, isynei ïa ki iwei pa iwei. Bad kyrkhu kyrpang ïa i Mei Ïeid Kharmaw pat, iba dap mynta ka sngi 103 snem, ba i nang shait nang khlaiñ nang koit nang khiah. I John Elton Marbaniang pat i don ha ICU, bad i khyllung i Jacqueline Nongkhlaw ruh ha ICU. Jisu ba ïeit, isynei ïa kine, bad ai ba kin ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah. Trai Kynrad, nga tyrwa ha me kane ka sngi na ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh, i Teresia Kurkalang, i Theithei Marboh, i Ris Khemlang Warshong, i Lawrence Severin Wewel, Warisara Bergista Kurkalang, i Theseus Blah, Tharsimai Mary Kurkalang, Pring Malngiang, Tefika Nongpet, iba khlad mynne mynstep, ko Trai to ai ha i ïa ka jingsuk ha ka hima jong me, ïa i Moses Nongkhlaw, na ka bynta i Cletus Wahlang, Nathaniel Swet, ba dap 10 snem, i Berlin Kitbok Kiying, i ban sa tep la sngi Palei, o tep, o ba la shu tep mynsngi Palei, ba U Trai un ai ha i ka jingjahthait bymjukut. Ko Trai, nga tyrwa ruh ha me na ka bynta i Riulinda Lyngdoh ban tep mynta ka sngi, ba in ïoh ïa ka jingsuk ha ka hima ka jong me. Bad na ka bynta ka mynsiem jong i Samuel Lare ruh, ba in ïoh ïa ka jingjahthait ka jingisynei ka jong me. Bad na ka bynta i Jonathan Kharkongor, iba donkam ïa ka jingai ei ba kyrpang kyrpang mynta ka sngi, to kyrkhu ïa kane ka jingthmu jong ki, ko Trai. Bad ha kane ka step nga phai sha me U Blei bakhraw, U Blei badonbor, ba men kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me kiba don ha une u shang mynta ka step. Kyrkhu na ka bynta kiba pang khlieh, kiba pang shkor, pang khmat, pang ryndang, kiba pang tyrpeng, kiba pang syngkai, kiba pang skhet, kiba pang tonsil, kiba pang klongsnaw, kiba pang shadem bad kiba pang shini. Don kiba pang ulcer, kiba tyrsain ki kti ki kjat, kiba pang sem, bun kiba pang cancer, Jisu ba ïeit, isynei ïa ki. Bun ruh kiba la ïoh ïa ka jingkoit, nang ai ha ki ïa ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa kiba pang BP, kiba pang thyroid, kiba suh jyndong, kiba pang kpoh, kiba don maw ha u sang, kiba don maw ha u tyllai, kiba kwah ban lait noh na ka kiad, ban lait na u drok, ban lait na ka ram. Jisu u ïeit isynei ïa ki. Don ruh kiba kwah ban lait noh na ki jingklim, ban lait na ki kam sniew, jingim awria. Jisu u ïeit kyrkhu ïa kiba pang sinus, kiba mih sampa bret, kiba pang TB, kiba pang stroke, ki bym lah ban khih ban ïaid. Jisu u ïeit isynei, don ruh ki bym lah ban kren. Ïarap ïa ki ba kin lah ban ïoh biang ïa ka sur ba kin lah ban kren. Kyrkhu ïa kiba kwah ban ïoh phone ïoh kti, kiba kwah ban ïoh kam ïoh jam, kiba pang pla khun, kiba pang ring, kiba shah khap khlem, kiba pang ksuid 30 jait 30 rukom, kiba ki ksuid ki leh danda, ki leh thaw sha ka jingim jong ki. Ai ba ka bor jong me, ka bor u Soitan kan ym lah ban jop da lei lei ruh. Kyrkhu ïa kiba pang taro, kiba kwah ban kylla kaba mut, kiba mih ñiang thohlieh, kiba jyrhoh saïaw. Kyrkhu ïa kiba pang ïap shiliang, pang liver, pang mat, bad kiba dap lyer. Kyrkhu ïa kiba hap shñiuh, kiba duna snam, kiba mih nam somut, bad kiba pang tlot. Jisu kyrkhu ïa kito kiba kwah ban pass bha ha ki exam bapher bapher, khamtam kiba thoh exam government ha ka sngi. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba ïaid laitlan, kiba ïaid lyngkar, ki bym kohnguh shuh ïa ki kmie ki kpa, ba kin long kiba tipsngi bad kiba ïaid ha ka lynti kaba dei. Ko Trai Jisu, ngi duwai na ka bynta kiba klet bieit, ba kin lah ban retain ïa ka memory jong ki. Kyrkhu ïa kiba kwah ban biang ka kam ka jam, kiba kwah ban long lyngdoh bad riewniam. Kyrkhu ïa ki bym lah ban ïaid, kiba pang ki thied ki jaw, kiba don ka jingpang varicose vein, bad kiba thait ki lympent ki jat jong ki. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa kiba don ki jingpang kynthei 30 jait. Kyrkhu ïa ki longkmie kiba la dap bnai, ba kin lah ban khasuk na ka jingtap kpoh jong me, ba ki kmie lem bad ki khun kin ïa airniew, kin ïa khasuk khasaiñ, bad ki khun ruh kin wan da kaba suk kaba saiñ sha kane ka sla pyrthei. Kyrkhu ïa kiba kwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura, kiba buh ïa ka jingthmu kiba kyrpang, ki khun samla kiba kwah ban ïoh la ki jong ki lai partner ha ka jingim. Ai ïa ki ko Trai da para ba ïa riewblei, para ba ïa duwai, para ba ïa biang ha ka jingim jong ki, ba ka ïing ka sem jong ki kan long kaba suk kaba kmen shi lynter ki sngi jingim ha kane ka sla pyrthei. Kyrkhu ïa kiba don cyst, kyrkhu ïa kiba pang HIV, kyrkhu ïa kito kiba don ruh ki jingpang AIDS, kiba duna snam, kiba kwah ba ki jingsuk kan synshar ka ïing ka sem jong ki. Jisu, nga duwai na ka bynta jong kito kiba la poi sha ka taïew kaba khyndai mynne ka sngi, bad katkum ka record ki don haduh 187 ngut kiba la pynkut noh ïa ka novena jong ki mynne ka sngi. Ai Kynrad ba baroh kaba ki thmu, ki angnud, kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Bun bah kiba kwah ban lait noh na ka kiad bad ki jingleh basniew, don ruh katto katne kiba kwah ban lait noh na u drugs, kiba duwai na ka bynta ki khun la jong. Kyrkhu ko Trai kiba pang thyroid kiba don bun ngut bah, kyrkhu ïa kiba pang piles, kyrkhu ïa kiba ksuid ki shkor, kiba mih ksuid bad ki bym lah ban ïohsngew. Kyrkhu ïa kiba pang stroke ki don ar ngut lai ngut, ai ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei jong me. Kiba don maw ha u khlai ki don bun ngut bha, kiba pang shini bad kiba pang BP ki bun bha. Jisu ba ïeit, isynei ïa ki uwei pa uwei, ai ba ma ki kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu jong me. Naba me dei da shisha ka bor jong ka long briew ka man briew jong ngi. Me lah ban neutralize lut ïa ki shiñi, me lah ban neutralize ïa ka BP jong ngi tang da ka bor ka jong me. Kyrkhu ki longkmie kiba da bnai ba kin lah ban khasuk khasaiñ. Kyrkhu ïa kito kiba ym ïohi bha ki khmat. Don ruh kiba matlah, kiba tlaw tlaw, kim lah ban ïohi ei ei ruh em. Jisu ba ïeit, ki ïohi tang da ki khmat jong ka jingngeit. Ki long kiba skhem ka jingngeit. Ai ha ki ka bor jong ka jingkhlaiñ jong ka met bad ka mynsiem, ba kin nang lah ban shakri ïa me. Kyrkhu ïa kiba pang shadem, kiba don ka chest congestion, kyrkhu ïa kiba kwah ban ïoh kam ïoh jam, kyrkhu ïa kiba kwah ban lait na ka ram ka shyiap, kyrkhu ïa kiba kwah ban ïoh ïa ka jingsuk mynsiem. Bad kyrkhu ruh ïa kiba don hapdeng ka jingtieng jingsmit, kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem, na ki daw jong ki jingdum, bad na kiwei pat ki daw, kiba pynlong ïa ki ban shong skier barabor. Ai ba kin ïoh map ïa ka jingisynei ka jong me. Nga duwai na ka bynta kiba don ki jingpang ha ka trai kpoh, kiba don ki jingpang sis, bad kiba kwah ïa ka jingjahthait bymjukut na ka bynta kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. Jisu, ai ha ki ïa kata ka jingkoit kaba ki donkam ha kane ka por. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Buh ïa ki kti ha ki mohsiew jong phi, ki long mohkti kynmiet shalor ban bat ïa ki jingkyrkhu jong phi. Sa shisien ktah ïa nga. Duwai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, khot ïa ka ban ktah ïa phi da ka bor. Un sngewthuh syrpah ïa ka met bapang jong phi. Naduh naduh jan, un ktah ïa phi. Un pynkhiah ïa phi, un ai bor ïa phi. O Trai, isynei ïa nga. Trai, pynkhiah ïa nga. Lane lane ka kyrmen lane. Ai phi ka kyrmen ïa phi. Ai phi jingpang suit, ai phi jingpang briew. Ai phi jingpang Ko Blei, me uba na ka jingpynkhiah kaba khraw, me ai lypa ha ngi kiba dang sah ha kane ka pyrthei, ba ngin ïoh bynta kiei kiei kiba kynja bneng. Ngi kyrpad to ïalam ma me ïa ngi ha kane ka jingim, nang ba men pynpoi ïa ngi sha kata ka jingshai ha kaba ma me hi me don. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. jingkut jong ka nongbatem jong ngi, kaba sah marwei ha khlam, ba pdeng ka dewlang ka seisoh. Ai ba kin bam kin sah ha ba shan ba bilat, kum ha ka por mynbarim, kum ha ki sngi mynba phi la mih na ri Ijipt. Ngan pyni ïa phi ïa kiei kiei kiba pynlait. Uei U Blei uba kum ma me, uba map ïa ki jingbymman, bad uba ïaid lait na ki jingleh palat. Na ka bynta jong ka dang sah jong ka nongbatem jong u, um bat ïa ka jingbitar jong u junom. Namar ba u sngewbha ïa ka jingisynei. Un sa isynei biang ïa ngi. Un sa ïuh hapoh kjat ïa ki jingbymman jong ngi. Men sa rynshop ïa baroh ki pop jong ngi shaduh ki trai ka jingim. Men pyni ïa ka jingïeit ba ïaid ha u Jakob bad ïa ka jingisynei ha u Abraham. Kumba me la sma ïa ki kpa tymmen jong ngi naduh mynbarim. Ka ktien jong U Trai. Ba, kyntai ko, lai. Wan kyrkhu maya ïa u Mynsiem jong nga. Kyrteng U Trai. To sngewbha wan kyrkhu Mynsiem jong nga. Jingma U Trai. U map ki pop jong nga. Jingpang baroh u ju pynkoit pynïap. Na ka jingïap ïa nga. U pynlait ïa. Wan kyrkhu maya ïa u Mynsiem jong nga. Kyrteng U Trai. U sngewbha wan kyrkhu Mynsiem jong nga. Jingma U Trai. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ngi joi ban sngap ka gospel jong u. Ngan ïeng joi bad ngan leit sha ki. Ko Pa, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei bad ïa phi ruh. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ngi joi ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ha kata ka por, ki nonglum khajna bad ki nongpop ki la wan tur shajan ban sngap ïa U Jisu. Te ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïathuh, ki ong, une u briew u pdiang sngewbha ïa ki nongpop bad u ïabam ruh bad ki. Kumta u la kren ha ki kane ka pharshi. La don uwei u briew uba la don arngut ki khun shynrang. Bad uba kham rit na ki u la ong ha la u kpa, Ko pa, ai noh ha nga ïa ka bynta jong ka spah ka hajar ba nga dei ban ïoh. Te u la ïasam ïa ka spah jong u hapdeng jong ki. Hadien khyndiat sngi, u khun uba kham rit u la lum lang baroh katba u don, bad u la leit sha ka ri ba jngai. Bad hangta u la pynsyrwa ïa la ka spah da kaba im pathar. Te haba u la pynlut kat kaba u don, la khie ka nem sniew kaba jur ha kata ka ri, bad u la sdang ban kyrduh. Kumta u la leit bylla ha uwei u trai shnong jong kata ka ri, bad uta u la phah ïa u sha lyngkha ban ap ïa ki sniang. Un jin da la kloi ban pynkdang ïa lade da ki kop ba bam ki sniang, bad ym don ba ai ei ei ïa u. Hynrei haba u la kyndit bynriew u la ong, Katno ngut ki nongbylla jong i pa jong nga ki pahuh pahai ka bam ka sam, bad nga pat hangne sa ba ngan ïap thngan. Ngan ïeng joit bad ngan leit sha i pa jong nga, bad ngan ong, Ko pa, nga la leh pop pyrshah ïa ka bneng bad ha khmat jong phi. Ngam long shuh uba bit ba yn khot u khun jong phi. To leh ïa nga kum ïa uwei na ki nongbylla jong phi. Kumta u la ïeng joit bad u la leit phai sha la u kpa. Hynrei katba u dang don ha jngai, u kpa jong u u la ïohi ïa u. U la dap da ka jingsngewsynei, bad u la mareh, bad u la biang ïa u, bad u la doh ïa u. Te u khun u la ong ha u, Ko pa, nga la leh pop pyrshah ïa ka bneng bad ha khmat jong phi. Ngam long shuh uba bit ba yn khot u khun jong phi. Hynrei u kpa jong u u la ong ha la ki shakri, Wanrah kloi ïa ka jaiñkup kaba kordor tam, bad to pynkup ïa u, bad pyndeng ka sati ïa ka shympriah kti jong u. Pynphong juti ïa u, nangta wanlam ïa u khun masi ba la pynsngai, bad pynïap ïa u. Bad to ngin ïa khawai bad ïa lehkmen, naba une u khun jong nga u la ïap bad u la im pat, u la jah bad la shem biang. Bad kumta ki la sdang ïa ka jinglehkmen jong ki. Hynrei u khun nyngkong jong u u la don ha lyngkha ha kata ka por. Bad haba u la wan phai bad la jan poi ha ïing, u la ïohsngew ïa ka put ka tem bad ka shad ka kmen. Te u la khot ïa uwei na ki shakri jong u, u la kylli ïa kaei kaba la jia. Bad uta u la ong ha u, U para jong phi u la wan phai, bad u kpa jong phi u la phah pynïap ïa u masi ba la pynsngai, namar ba u la ïoh biang ïa u hapdeng ka jingkoit jingkhiah. Te u la khie dohnud bad um treh rung. Kumta u kpa jong u u la mih bad u la kyrdoh ïa u. Hynrei u la jubab ïa la u kpa, Peit, la katta snem nga la trei na ka bynta jong phi, bad ngam shym la tam sneng ïa ki hukum jong phi. Pynban phim ju ai ïa nga wat tang iwei i khun blang, ba ngan ïoh ban ïa khawai bad ki paralok jong nga. Hynrei tang shu wan phai une u khun jong phi, uba la bam duh ïa ka spah jong phi bad ki luti, phi pynïap da u khun masi ba la pynsngai na ka bynta jong u. Te u kpa u la phai ktien, Ko khun, baroh bad barabor phi don bad nga. Bad kat kaba nga don ka long ka jong phi. Hynrei ka la dei ba ngin ïa khawai bad ïa lehkmen, namar une u para jong phi u la ïap bad u la im pat, u la jah bad la shem biang ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien ka Gospel kin sa ïa ki pop jong ngi baroh. Ki dei ki khun sarong awria. Kynthei Ngin pat shynrang ma ngi ngi dei ki khun sarong awria. Na kata ka daw ka Balang ka pynkynmaw ïa ngi man la u snem ba ma ngi ngim dei re ban duh jingkyrmen. Hooid ngi la tip, hooid shuwa ban pule ruh la sngewthuh hi, kajuh ka gospel. Te hynrei wat la katta pat, lada ngi sngap bha, lada ngi pynleit jingmut bha, kumba ong i secretary jong ngi, shah shkor, ïoh shi kyntien ar kyntien ki ngam ma ka dohnud, ki ngam ma ka mynsiem, ki ngam ma jingmut jingpyrkhat. Wow, kata ka la biang palat. Ka la biang palat. Ha kaba ngi sngewthuh ba U Blei jong ngi u dei u Kpa uba khraw, uba kloi ban map ïa ki pop ki sang, ïa ki lait ki lep, ïa ki tam ki duna jong ngi baroh. Ka kitab jong u Mika nongïathuhlypa ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14 ter ter. Kaba dei ki jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi, ka dei ka prelude na ka bynta kane ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi. Ka dei ka jingïathuhlypa shaphang ka jingïeit jong U Blei ïa kaba ka la kren ha ngi. Ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba map ïa ki jingbymman bad uba ïaid lait ïa ki jingleh palat jong ngi. U leh kumba ym ïohi, kumba ym ïohi ïa ki jingleh jong ngi. Sngap la ka sngap. Phi dih kiad, phi tuh, phi klim, phi shon noh, phi pynïap briew, phi leh katba mon, bad phi ong U Blei um ïohi ïa nga. U ïohi, tang ba u leh men leh kumba um ïohi. U leh kumba um ïohi. Balei? Namar ba ka jingïeit jong u ka long kaba palat liam haduh katta katta. Namar ba u dap da ka jingisynei bad u isynei biang ïa ki nongpop. Ong kane ka jingpule mynta ka sngi na ka kitab jong u Mika. U pyni ïa la ka jong ka jingïeit kaba ïaineh ha u Jakob bad ka jingisynei ha u Abraham, bad kumta u ïai map ïa ki pop jong ngi, u ïai isynei ïa ngi, ong u prophet Mika. Kane ka dei ka jingpynkhreh na ka bynta kane ka gospel. Bad kane ka gospel ka pyni ha ngi ïa kata kajuh ka jingïeit kaba u prophet Mika u la kren. Kata ka jingïeit kaba palat liam kaba ma ngi ngim lah ban mutdur. Ka jingïeit briew te ka long kum ka jong une u hynmen kein. Une u hynmen te u ong, phi pynïap eh kat ka blang kaba sngaid haba une u khun dakaid jong phi, u la kren beiñ te kren tohmet ruh u ong, uba pynlut ïa ka spah ka hajar jong phi bad ki luti, phi la leh bieit phi. U la kren beiñ wat ïa la u jong u kpa. Kaba ym lah ban long. Peit nga pat nga leh bha, nga pat nga trei shitom na ka bynta jong phi, iwei khun blang ma ngan ïa bam. Sngewbha bad ki paralok ruh phim ai. Kata ka dei ka jinglong briew jong ngi. Nga bad ma phi ruh ngi long kum une u khun ba ar. Hynrei U Blei U Kpa pat u tap lut ïa ka jingbakla jong uta u khun da ka jingïeit kpa kaba ym lah ban mutdur bad ka jingïeit kpa kaba ym lah ban shemphang. U ong khun, phi te phi don bad nga te man la ka sngi. Man la ka sngi phi don bad nga, bad baroh kaba nga don ka dei ka jong phi. Baroh kaba nga don ka dei ka jong phi. Hynrei ka dei hok ïa ngi naba une u para jong phi u la ïap, hynrei u la mihpat. U la jah, hynrei la shem biang ïa u. Ka dei hok kein na ka bynta jong ngi ba ngin leh kmen na ka bynta une u para jong ngi. Kata ka dei ka jingkhraw jong ka jingïeit jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka jingkhraw jong ka jingïeit jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ha shu khapbrip sa i khmat khyndiat. da phim sngew ei ei. Khaprim ïa khmat ban peit ka pop aïu kaba khraw te kaba phi la leh. Shu peit kano ka pop kaba kham khraw na ki pop baroh khoit kaba phi la leh. Shu khaprim ïa khmat jong phi. Ïoh phi la klim, ïoh phi la pynhaw khun, ïoh phi la leh jar jar kano re kano kaba u lok ruh um tip, ka lok ruh kam tip, kaba i mei i pa jong phi ruh kim tip. Ha shu khaprim ïa khmat jong phi. Peit kano kaba ma phi phi sngew shon, phi sngew ngong na la ka mynsiem. Phi la phla, tangba wat la phi la ïoh jingmap ruh ka dang shon ïa ka dohnud jong phi, ïa ka mynsiem jong phi, wat ha kane ka por. Phi lah ban peit noh ïa khmat jong phi. Shu tharai ïa kata ka pop kaba phi la dep peit mynta. U Blei un ong ïa phi, namar ba pha la leh, namar ba me la leh ïa kane ka pop kaba me la peit mynta, kaba pha la peit mynta, ym don jingmap shuh. Nai leit phla shuh. Nai leit pan map shuh. Da wan sha Mystical Rose ruh ym don jingmap. Da wan Father Sherman ruh ym don jingmap. Da leit phla sha parish la jong ruh ym don jingmap shuh. Kaei noh, la biang. Leit beit sha dujok. Kumno phin sngew te? Kumno phin sngew? Ngi sngew duh jingkyrmen. Ba lada ka long kaba lah ngin ong ïa U Blei, U Blei, pynïap noh ïa nga mynta mynta, bad ai ka mynsiem jong nga kan her sha me. Haduh katta ruh ngi dang kloi ban ïa plie. Pynïap noh ïa nga mynta mynta, tang ba Trai map ïa nga. Trai isynei ïa nga. Ai ba ngan ym poi sha ding dujok. Ai ba ngan leit sha bneng ryngkat bad me ban suk bad me shi junom. Dei ne ym dei ne? Dei ne ym dei? Dei. Ban ïa kaba leit sha ding dujok bad ka leh pop khlem ïoh jingmap. Dang bha ba ïap noh mynta ba ngan poi sha bneng ryngkat bad U Trai shi junom. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi iwei pa iwei. Hynrei ngim donkam re ban ong haduh katta ïa U Blei. Ngi khlem donkam ban ong haduh katta ïa U Blei. Namar U Blei u matlah ïa ki pop jong phi. Kito ki pop kiba phi la dep leh, kito ki pop kiba phi la dep phla, u la dep map lut ïa ki pop jong phi baroh. U map lut, khamtam ïa kiba phi la phla. Bad u la matlah, um ïohi. U ïohi, u tip, tangba u leh kumba um tip. U leh kumba um ïohi. Bad u map lut, naba u ong, kane ka khun jong nga ka la ïap mynta ka la mih pat. Une u khun jong nga u la ïap mynta u la mih pat. Bad u kloi ban map da ka dohnud. Bad u pynlong ka jingkhawai kaba khraw na ka bynta jong iwei pa iwei. Ym dei tang ka jingkhawai, ka jaiñkup kaba rem dor tam u ai biang. Ka santi ksiar u ai biang. Ki juti u ai biang. U mraw u sa phong juti hei. U mraw u sa ïoh santi ksiar hei. U mraw u sa ïoh jaiñkup ba rem dor hei. Haba u dei tang u mraw, uba dei ban trei kum u masi lud. Hynrei dei khun kein ba dei ban ïoh ïa kita. Ka khun kein kaba dei ban ïoh ïa kita. U Blei u ai biang ïa phi kita baroh. U klet ïa ki pop jong phi, bad u ai biang ïa phi ka burom. Ka burom. Ka jaiñkup. Ka juti. Bad ka santi ksiar. Ka dei ka burom kaba U Blei u ai. Na ka bynta ki khun riewspah lei lei, ha ka santi ka ju don ka muhor, ha kaba ki seal, thrang kumne, na ki la seal, kato ka jingseal ka la pyni ïa ka bor jong u kpa jong ki. Khamtam lei lei lada u dei u syiem, pynki ïa ka bor. Bad baroh kin leh lut haba ki ïohi ïa kato ka seal kin kohnguh. Ka dei ka bor. U Blei u pynlong ïa ngi ki khun binong, ki khun bishon, ki khun bakhraw, ki khun batri ha ka balang bakhuid ka jong u. Don uwei u kpa bad uwei u khun ha ri France. Ha kaba uta u khun uba kyrteng u Paku u la long thik kum u khun sarong awria. U la phet na ïing. Bad ynda u la phet na ïing, u la pynlut pynsyrwa ïa ka spah jong u kpa kaba u la tuh. Une u khun sarong awria u pan hok na u kpa. Hynrei une u Paku hapoh ri France u la tuh. Tuh ïa ka spah ka jar, u kit shipla ka spah u kpa. U la leit u la pynsyrwa thik kumba leh une u khun sarong awria. U la dih kiad, u la khalai, u la ïaid kynthei, u la leh lut ki kam baroh khoit. Haduh ba ma u, u la ngat ha ka jingjynjar kaba khraw. U kpa u la tip hi ka spah kaba shu tuh katno katne. U la tip, oh, khun jong nga mynta la shisnem u la phet na ïing. Une u kpa u la dap da ka jingsngewsynei ïa la u jong u khun. Bad kumta u la thoh ha ka newspaper. Paku, ko khun jong nga, nga map ïa phi ïa ki jingleh palat jong phi, ïa ki jingtuh jong phi, ïa ki jingsait lah jong phi, ïa ki jingleh bymsuidñiew jong phi. Paku, nga map ïa phi kumba phi long. Hangne ha khmat kane ka office, ha khmat kane ka office jong kane ka kot khubor. U Paku u la peit ïa kata ka kot khubor, u la ïohi. Bad u la ong, ngan sa leit beit. I pa jong nga i la ïeit ïa nga, i la klet ïa ki jingbakla jong nga baroh, ïa ki jingleh bym dei jong nga baroh, ngan sa leit beit. U kpa ruh u la leit ban ap ha khmat jong kata ka newspaper office, ka office jong kata ka kot khubor kaba u la thoh. Hynrei kaba u sngew phylla uta u kpa ka long ba hangta ym dei re tang u Paku ba dei u khun jong u, hynrei don haduh 800 ngut ki Paku. 800 ngut ki Paku kiba ïa wan ban wad, hangno ita i pa jong nga? Hangno ita i pa jong nga? Namar ha ka ktien French jong ki nong Spanish, Paku ka mut kumba ong ma ngi Bahdeng. Bahdeng. Te don bun kita ki Bahdeng, namar u thoh kyrteng kane, u shu thoh Bahdeng. Te don bun kita ki Bahdeng kumba 800 ngut kiba wan ban wad, hei pa jong nga, iba la thoh ïa kane ka shithi ha kane ka newspaper. Ïa kane ka open forgiveness jong i ha kane ka newspaper, ha kane ka kot khubor. 800 ngut. Haduh ba une u kpa u la bun kam, u la dap da ka jingkmen na ka bynta u khun la jong ba u la wan phai. Hynrei pat u sngewsynei ïa kine kiwei pat ki Paku, ïa kine kiwei pat ki Bahdeng, kiba ma ki ruh ki la leh kum u khun jong u hi. Ma ki ruh ki la ïaid lait na ki jong ki kpa, ki la leh sniew ha ïing ha sem, ki la pynjah burom ïa ki jong ki kpa la jong. Ma ngi ruh baroh khoit kiba don hangne mynta ka sngi, ngi lah ban don da ki hajar ngut ki Paku, ki Kong Kong, ki Thei Thei, ki Bih Bih, ki Birit, ki Bahdeng, ki Baheh, ki Bahduh, ki Bah Ayu, ki Bahnah. Ngi ruh ngi don bun bha hangne ki Paku kiba pynsngewsih ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Kiba mynta ka sngi ruh lehse ngi wan sha kane ka jingkñia bakhuid ban kynduh ïa i pa jong ngi ba dei U Blei. Ban kynduh ïa i pa jong ngi ba ong, nga kloi ban map ïa ki pop jong phi baroh. Iwei na ki longkmie dang kylli ïa nga mynne mynstep, Phadar, don ba wan mynta ka sngi ban sngap phla? Nga ong, sngewsih kein, mynta ka sngi ym don Phadar, namar ba i Phadar Sherman ruh i la sdang kyrkhu ïing, te im lah re ban wan. I longkmie i ong i la sngewsih ba ym don lyngdoh ban leit phla. Phi don bun na ngi lehse, phi khlem kylli ïa nga, don Phadar ban leit phla? Kaba mut, nga kwah ban kylla, kaba mut, nga long kum u paku bad ka paku kaba kwah ban ïoh jingmap na U Blei. Ha kane ka por Lent kaba dei ka por jong ka jingkylla kaba mut, nga kwah ban phai sha U Blei ban pynthymmai noh ïa ka jingim ka jong nga. Ko hynmen ko para baieit, nga ong ïa phi, ka dei shisha ka por na ka bynta jong ngi ban phai sha U Blei, ban kylla kaba mut, ban pynthymmai noh ïa la ka jong ka jingim. U Alfred Nobel Berhan u la im ha ka snem 1833 haduh ka snem 1896. U dei u nong Sweden, bad u dei u chemist, bad u engineer. Uba nang ban khleh ïa ki kynja dawai, bad u engineer. Phi tip, ha ka snem 1866, u la invent ïa ka dynamite, kaba pynbthei bom, pynbthei ïa ki maw, dynamite. Bad u la invent ruh ïa ka gelignite, sa kawei pat ka rukom pynbthei bom. Bad u la dei u briew uba thaw ïa ki highly explosives. Kaba mut kino kino ki jingpynbthei bom kiba khraw, ki bom bula ne kiei kiei, u long uba u dei ma u kpa jong ki jingpynbthei baroh. Bad u la ïoh spah shibun na kane ka jingsian jong u, na ka jingstad jong u, kaba u la lap ïa kine ki explosives. Kaba ma u u la shna, bad u la jied, bad dei tang ma u hi uba lah ban ba long authorized. Da phi kwah pynbthei maw, pynbthei ïa kaei kaei, te phin hap leit sha u, hap ïoh license na u, te kumta u la kylla long u briew uba riewspah shibun. Te hynrei ka snem 1888, 1888, u la kyndit kumba ïuh tdong bseiñ. U la kyndit kumba ïuh tdong bseiñ, ha ka por u la riewspah bha. Kaei ka jingkyndit jong u? Ka jingkyndit jong u ka long ba u ïohi ha ka kot khubor jong ka shnong jong u ba ma u u la ïap. Ba ma u u la ïap. O, u Berhan u la ïap. U Berhan u la ïap. Bad nangta pat de la print na ka dak kaba heh, Alfred Berhan u la ïap. Te nangta u la sngewsih bha, u la peit bha ka kot khubor. Nga u la peit bha ka kot khubor. Ka kot khubor ka la ai hangta ba u dei u syiem jong ka jingpynbthei bom. The Dynamite King had died. The Dynamite King had died. U syiem jong ka jingpynbthei bom u la ïap. Nangta u pule, u pule, u pule. Khlem thoh ei shuh eh. Shu ai tang kata kyrteng, u syiem jong ki bom lane u syiem jong ka jingpynbthei bom u la ïap. Pule shi pule haduh mynta kut um shem ei ruh em ba uta u syiem, the king of dynamite, u la leh ka kam kaba bha. Khlem don. Khlem don. Ba u long 666,000 ba u la leh bha ïa ki briew, ba ki la lah ban pynbthei ïa ki maw haba ki mut shna ïing, lane pynbthei ïa ki maw ban kliar ïa ka jaka ban shna ïing shna sem. U la sngew ha lade ba u la leh bha, hynrei ym don ba pule ïa kata ka jingleh bha jong u. Phi shu ong beit the king of dynamite. U syiem jong ka jingpynbthei bom, u syiem jong ki dynamite, u la ïap. Ngi u la sngewsih, sngewsih, sngewsih hangta. Ha ka jingshisha, dei u para kur jong u ba ïap. Dei u para kur jong u ba ïap. Ym dei ma u. Ïa u nongthoh pat u la bakla. U ai attribute pynban ba uta u para kur uba dei kajuh ka jait Byrhan, uba dei u Alfred Inge, na ka jait Byrhan. Te u attribute pynban sha u kein ban ong u dei u syiem jong dynamite. Ba u la ïap. Te une u briew pat hangta u la ïoh pynban ka jinghikai. U ïoh ka jinghikai da kaba u kut jingmut ba u ong, mynta don bok ba ngam pat ïap, u ong. Don bok ba ngam pat ïap. U dei pynban tang u para kur jong nga uba ïap. Katba u nongthoh khubor u la bakla ba un ong ba dei ma nga u syiem jong ka dynamite, nga lah ban ai case ïa u. Tangba ngan ym ai case. Ngan ym ai case namar ba kane ka dei ka jingpynkylla ïa ka jingim jong nga. Bad u la kylla jingmut naduh kata ka khyllipmat. U ong baroh shi katta nga dei u syiem ban pynïap, u syiem ban pynbthei ïa ki bom, ïa ki dynamite. Hynrei mynta ngan kylla noh ka jingim jong nga ba ngan leh bha, ba ynda nga la ïap ki briew kin sa attribute ïa ki kam babha kiba ma nga nga leh. Nga la don shibun ka spah ka hajar kaba nga la ïoh na ka jingdie ïa ki dynamite bad kine ki explosives kiba bun kum ki dynamite bad kiwei kiwei. Te mynta ïa kane ka spah ka hajar kaba nga la ïoh ngan aiti noh sha U Blei. Ngan aiti noh sha U Blei. Ngan leh ki kam kiba bha. Ngan ïarap na ka bynta ki skul, na ka bynta ki ïing mane, na ka bynta ki hospital. Bad ngan leh ïa ka kam kaba bha ban phai noh sha U Blei. Bad ngan ai khamtam ïa kane ka spah ka jong nga na ka bynta kano kano ka kam kaba khraw kaba ki briew ki leh ha ka jingim jong ki. Kaba ki briew ki leh ha ka jingim jong ki. Bad u la ai kyrteng ïa kata ka prize, ka Nobel Peace Prize. Nobel Peace Prize. Ka kyrteng jong u ka dei Alfred Nobel Berhan. Alfred Nobel Berhan. Tang u la ai lyngkot Nobel Peace Prize lane Nobel Prize. Ïa kino kino ki briew kiba leh bha ngan ai da kane ka prize kaba heh bha. Bad nga tharai phi baroh khoit phi ïohsngew ïa kata ka kyrteng. Ta la ïoh Nobel Peace Prize. Phi ïohsngew ne em? Ïohsngew ne em? Ïohsngew ma? La bun ba ong u khlieh. Te une u dei uta u kpa jong kane ka Nobel Prize lane Nobel Peace Prize. Une u dei u kpa, une u Berhan, une u Alfred, u dei u kpa. Bad u la pynkylla ïa ki jingim barim jong u na ki jingpynbthei, na ki jingleh ïa kino kino ki kam kiba lah ban pynjot. Lane ka jingshisha u pynjot hi re, tang ba ym don ba ai burom re ïa u. Te hynrei u kyndit bynriew ban ong naduh mynta ngan sdang thymmai noh ïa ki jingim jong nga ban leh tang ïa kaba bha suda bad ba ngan leh na ka bynta ka burom jong U Blei. Bad nga ong ïa phi, u la kylla kaba mut da shisha. U la kylla kaba mut da shisha. Bad mynta jan man u snem Nobel Prize ïoh beit ki briew. Ha ka pyrthei ki briew ki ïoh beit Nobel Prize, ka dang heh, ka dang heh man la u snem. Bad mynta tang shu ong Nobel Prize, ka mut la kynmaw ïa no, Alfred Nobel Berhan. uba dei Trai jong kata ka prize kaba la attribute ha ka kyrteng ka jong u. Bad por ba u dang im la leh bun bha jingkam kiba khraw. Mynta ka sngi ko khun ba ïeit nga ong ïa phi, kumba u khun sarong awria u phai biang na ka jingim barim sha la u jong u kpa ban sdang ïa ka jingim thymmai. Kumba u Alfred Nobel Berhan u ïehnoh ïa ka jingim barim, u sdang ïa ka jingim thymmai ban leh tang ïa ki kam babha. Ka la dei ïa phi, ka la dei ïa nga ruh ba ngin ïehnoh ïa ki kam barim jong ngi baroh bad ban sdang noh ïa ka jingim kaba thymmai. Khamtam ha kaei ka aïom leh. To ngin leit phai nangne sha la ki jong ki ïing ki sem, ngin klet ïa ki jingpang jong ngi, ngin klet ïa ki jingsngewsih jong ngi, ngin klet ïa ki jingshitom jong ngi, hynrei ngin kynmaw ngan leh aïu na ka bynta U Blei. Ngan leh aïu na ka bynta ka balang. Ngan leh aïu na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ba nga dei ban pynkylla noh ïa ka jingim jong nga na ka jingim ba pop, na ka jingim kaba rim, sha ka jingim kaba thymmai, sha ka jingim kaba hok, sha ka jingim kaba ïajan bad U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Blei bakhraw jong ban kyntiew ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang bor ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Ngi kyrpad ko Trai ba lyngba kine ki sakramen kin mih ki soh jong ka jingsiewspah ïa ngi, kiba pynjngai ïa ngi na ka jingbrai-jhalam bad kiba ïalam ïa ngi sha ka jingai ba wanrah ïa ka jingpynim. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa ki dohnud. To ngin ïainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shongak bad kaba dei, ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jingleh lade, nang ban pynduh bor ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad ban pynlong ïa ngi ki nongpynthuh bor ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad bylli bad ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. sha ka por kaba kyntang eh, ha kaba U Blei un sa wan ban kam phra ïa u kpu bad ka waiñ nalor ka duwan. Da ka jingriewblei to ngin ïa phai lang sha ka duwan ban tyrwa ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la ktiah ïa u, bad u la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la kyrkhu bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me, kaba la phreng satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat u Pope Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh, Archbishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. Khamtam na ka bynta u Bernard Laloo, u Auxiliary Bishop elect jong ngi. kyrkhu kyrdoh ïa u ba un dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw lem ruh ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba ngi la tyrwa kyrpang ha me ko Trai, kiba la khlad noh, khamtam kiba dang tep mynsngi palei, kiban sa tep la shibit, bad kiba dang shu khlad shen. To ai ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Ai ba da ka jingisynei ka jong me men pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa baroh kiba rakhe ka sngi kha jong ki mynne ka sngi, ïa ngi baroh kiba pang kiba shitom bad kiba jynjar ha ka met bad ka mynsiem. To ai ba da ka jingïasaid jong ka Maria, Mystical Rose, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ma ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ïa me U Blei U Kpa badonbun, ha ka jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. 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 Ha khmih U Jisu Khrist, U Khun langbrot khlem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan ruh ha ïing jong nga, hynrei shong tang ka ktien, bad ka mynsiem jong nga kan sa ïaid. Ha kane ka por ngin sa ïoh ïa ki jingbatai na i Babu Boniface Rymbai, kumno ban pdiang ïa U Trai Jisu ha la ka jong ka mynsiem ha kane ka por kaba kyntang. Ïa shong baroh. Ngeit ba don hangne. 134. Duwai ba ka jingpdiang ba shong Blei ïa ka sakramen jong me ko Trai kan pyndap ïa ki lhur jong ka dohnud jong ngi. Bad da ka bor jong ka yn pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta ki jingaiei jong ka. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh Blei ba don bor baroh kan ïahalor jong phi. U Kpa, U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. To leit suk ka Mass ka la wan. Ngi sngewlum ïa U Blei. Ka